Te to mynta nga don hangne ha khlaw. Ngan pyni ïa phi mynta da ïa une uwei u jait khwang, u jait kynbat une. Une u jait kynbat tip phi la ju ïohi ne em, nga tharai baroh baroh phi la ju ïohi. Uwei une, une jyrmi to. Uba ngi khot ïa une baroh baroh u dei uta u kynbat thombor. U kynbat thombor. Balei ngi ai kyrteng ïa u u kynbat thombor, u thom beit da ka bor une jait kynbat. U leh bor beit peit. Kane ka khlaw kaba heh bha une u la thom da ka bor, kine bapli kiba tlot bor kin ski ïap tyrkhong ha une u jait kynbat. Une u long u kynbat kum u lehnoh. Kum ma ngi ong, kum ma ngi tip baroh baroh, kiba kham leh don bor, kiba leh bor, kiba khlaiñ bor ki dei ki lehnoh, ki leh beit shisien ba ki la mut pynleh, ki leh beit. Te une ruh u kynbat u long thik kum u lehnoh. U mut ban thom ïano ïano ruh u thom beit da ka bor haba kumne peit. Te u la thom da ka bor ki ïap kine kiba rit ba tlot bor bapli ki ïap. Te une u kynbat don ruh kiba pyndonkam dawai une u kynbat. Nga te ngam ju kham pyndonkam namar ba u khlaiñ, namar ba u don bor ruh kata kata u khlaiñ palat une u kynbat. Ki pyndonkam ïa kito kiba mong kiba mynsaw sop da une. Kloi lang hi ban jem tang ba ka jingma ruh ka don. Te namar kata ka daw une u kynbat nga kwah ban ïathuh ïa phi ba shisien ba u la ïoh ban khñiot une u jait kynbat hi, kiwei kiwei ki jait jingthaw, kiwei kiwei ki jait phlang jait kynbat, ki jait jat tuh ki dieng. Kumto la pur stei ter ter ne ki dieng kin sa ïap. Kin sa ïap tyrkhong namar ba u la leh don bor une u kynbat thom bor. Une u thom shisha la ka bor. Lada dei ïa kino kino ki jait jingthung. Wat ïa u briew shu dei ba ïa u briew pat u nang ban loit ban law, u lah ban leit ban wan, u khlem shong hajuh. Te um ïoh lad ban thom da ka bor. Lada dei ba u shong hajuh te u briew ruh un ïap op ha une u jait kynbat. Wat ïa u elektrik kumto, peit te elektrik tu sha te shi jrong u mut ban pur. Te nga pom noh ma nga namar ba u thom ïa u elektrik tu da ka bor, nga pom noh ma nga na trai. Nangne nga la pom nga, peit ito nga la pom. Te kumto u bor ter ter kumto shatei u mut thom da ka bor ïa u elektrik ruh um map. Une na shane u la sdang. La sdang ban thom beit da ka bor. Te dei kata ka daw ngi sa ai kyrteng ïa u da u kynbat thombor. U bat thombor ngi ong. La ka dei ïa u elektrik, la ka dei ïa uno uno jait jingthung naduh u sniam khamtam ki nongrep. Sniam lei ki lyndiar bha ïa une jait kynbat namar ba kim lah ban ïada ïa u, u thom beit da ka bor. Don kito ki nongrep sniam ki ai da ka dawai ki ong ba u mat ïap. U ïap katne katto por, hynrei ynda u la ïoh bor biang, u thom, u thom biang da ka bor, nangta lei u dang khilung, u dang sngaid bha pynban. Te paralok, tang kumne nga kwah ban pyntip lang sha phi une jait kynbat. Kumba nga ong, une kynbat u leh da ka bor kum u lehnoh. Te la dei ban ai kyrteng ïa une da u lehnoh phi. Namar shisien ba u la mut ban leh, u la leh. Phi une u la mut ban leh ïa une u post light ruh un sa leh. U mut ban leh ïa ki phlang ki kynbat ki dieng ki siej u leh. Ki ïap op kito ki dieng ki siej. Te tang kumta paralok, ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka por.